Ngap dia sobhai pi barok ki perlok mentang in page ya ke wake up film ke ba kerteng deril. Hak basdang jong kene ka story ngyo I ya we kena uba kerteng deril. Uchong apo kakali don we bri uba kerten max ba pener state ba ya kakali. Namar ka don ka lingsuin ke babut nadin ke bakwa ban kem ya uteu kena. Dah kabor ke bapura bat wat hadin bala maret jengai ru ka lingsuin kam sange ban be ya u. Hak ba ka lingsuin kam chom la sange ban but yaki. Nang tau max penher ya u hachiteng lengti bat marway ban pet krat na kaling suny uderil umdon hapok kali Henry kumtaru kaling suny kabe krat ya kali hadin katto kat nepor max penher state ya kali kahap na kajing jerong kawakrau kaling suny kamut bau deril ulayap kala pet no nang ta kikermen bau deril ula accident Henry hangne uderil marway haklau uyo I yaki arngut kitenmen haklau kikeli ya u Henry umla ban yatu yaki namar kata kini kicijur kila ya u hak bau ne kunswel lapoi hasorok uya kendu ya ne tenmen ukeli ya u cepang kikimi kikpa jong u kenang bon la ban punpoi ya u sakit lada uderil umdon kikimi kikpa kinri hi ya u kabumut kinri sumar ya u onda lapoi hak zakari kunswet uderil la kendu bat kikena kibahang ta hak ba kidang yelek kai bol Habau dari lupej kalong kumba 4 juyo I ya ka yings im sabar bat 4 juyo lekai bat ki kena namar ba tip ban lekai baru ki kena ru kila lengok de bru ba phlau ne tang ban lekai ru tip ha ka zakari kun swet perlok kila tes ya deril ba don jing ha ka jing mut jong u ka we ka kmat doktor upej ya deril ba uplelut ya kita ki jing tho ki bahang ta tang hapo ci segen ne ar segen baru ula pule lut yaki hang ta don kidak kibarit bha upule yaki na jengai u doktor ula lengo bakumno ula ban pule smart yaki na jengai hadin kata ha ka jakari kunswet uwe uhe officer luan khnang bat ban tip se phaung deril u doktor ula yathu ya u bau deril omdon jinge ha ka jingmut wat lese bau de ukna waduna jingmut jing berkhat namar kata baum kun mau yaki kimi kikpa jong u Yau ne ngila ru ban khot short term memory loss hadin katto kat nesni ladau ya kenduk lailut bat kiwe pat kibru te unsa ken mau hi dalade ya baro namar kata perlok une uhe officer ulai lam yu hakawe kaying kabumut perlok une uhe officer ula persang ban wat jing tip sepang kikmi kikpa jong uderil Henry kat ba 4 tip sepang kikmi kikpa jong u hab ban sa kata kaying menta hakene kaying Richard bat kajeni kilong kitraying katto kat nesni kin page bat kinri ya uderil Katto katnes ni lada ki chem bat kikmi kikpau deril kabiang Henry lada kimia chem tekin pa biang ya u sa kajaka rikun swet Richard bat kajeni baro arun ki page bat kikmen bat uderil kia persyang bat pekmen ya u kenang ba unsiau kum kaying jong uhi ha ka step kabun uwe u kena basa hajan ying kajeni uwan bat uong ya kajeni ngasngau ka khobor badon kena bansa ha kaying jong phi ngasnya baro kibru ki yaro ya u baude kena bastat batip bat bajempang penya kenduk lang ya nga bat u bat hang tau deril ulapoi hadin ketau ki mulai lam ya u sakita kijaka ki badon hajan bat ulai thu ru ya u sepang ki game tim ulai lam ru ya u sakaying hakam rau tim kapara jong tim ru kadon utim uang ba kapara ka jonga kai lam ya ki samla ki jongka saying ban lekmen bat ki namar kata ngabuk kerteng ya ka hukar tang ba me pat wat khot ya ka lem kumta kan show ame uti muong chol ngin yelek kai game lang parlok kane ka por ka dei khat khandai spa fraposan baro arngut kilek kai ya kane ka racing game ha ka ba ka para utim kayo bun score tangba kat ba udang ya uyo ya ka high score double score ka deru ka sineng kong ka baulek kai game ha ka jing im jong u utim bat ka para ka jong u kilalango ba kumno ka long kumta uong ya uderil mesuthok mejulek kai hi dang ka por menswaro namar ba amdon tang weru bala banyo bun skor kumne hakasin ke banengkong uti musngau thu bau deril ude ukena ubadan sap hadin kata hakasni ke bubut uderil ulech skulang bat utim hak bau ne unong hikai ula berngem ya ki kena skul ba balai pilih siting hak porto exam tang ba ladang alap ya we ne ka we balai siting dengan shobha baro ki hab banto examin biang tang ba prolog uderil ula ai tho examin test tang hadin katto katne menik wala dep tholut unong hikai uong kane kadei kajaka yelek kai suthok beit kat badon ha kijing mut jing berkhat kine kinom trekam hangne uderil uong pech chwa ya kijing tho jonga ngal tho baro kijubab kibab hilai Henry kawe kajing keli kababakla pi ai ngalapen biang ya kata kajing keli bat ngal tho ru ya kajubab unong hikai kat bau dang pule ya kata ka pepar jong u ukendit ba kadei sisya
kebau Daryl Uang tang ba kumno kaje kumne ngampat ju ihkai ya bat kane kadai kasin kabanengkong jong Uang ba ulapas ya kane ka eksamin don ka salendet baru ki kena school kilarki ya unong hikai kiong ba tang ya kajing keliru memtip bantho Daryl anda ulapoy haying Richard ulah hikai ya kumno banyelek kai hockey ball tang ba pralok kasin kamanengkong Daryl ubat ya ubet hockey ball tang ban bat ya ubet ru nang pha Richard ulapin i ya kumno bandat ya kabol Daryl ukwa bantip tang ya kirul nang tau dat ya kabol ka herba kumla yo isu ya ka Richard ula lengok ba kumno ula adu katne namar udang kena pelan ula penpai biang arlai bol bat ya kita ru udat Daryl udat ya kita kibol kala herba hadu bakal poi hapo ying bat kala rungru hapo ying kaying khang jongki kelapra Richard ulai ro ya bat ula ong ya mede sisia orang yelek kai hockey ball wat medang ritru ngaru ngalayo dalaki kmat melak sisia bandat ya kibol ngasnya kumen sisia ong Richard uang hakene ketiau banwan dangdon kajing ya kun yelek kai hockey ball na kitim jonga bat kewepat kitim meru mehap ban yelek kai na kitim ke jonga he nang bangin penrem ki onda Daryl ula sngau ula sngau kumen onda ngio ya kini ki baro Daryl udai sisia kena awadon sap bat bacempang don ka hapo jong Henry menta kampat pau tangba kato kaling swing ke babek krat yahu katip badon hapo jong na kata katau ka buddin bhaya ha ka janmit he officer lawan ha ke yung Richard na ka benta banwat jingtip sepang Daryl syaj khlain me em kumta terter kajeni kalai thu bau Daryl ubiang lut nadong sedong namar babaro kikam ule hi dalajong kabamut batang chipheus nem khna ula hi banset bat ban bam hi dalade bat ban sai iru ya kijain hi dalade kumno baune khna ubiang nadong sedong kaong kibadon hapo ki jingmut jimperkhat ki jongu ule be yaki ngim tharai ba udon kam yangi onda kio sngau he officer bat kalok ke jong kaong pe kane kamut badon ka kababakla ha Daryl le se kakmi bat kupa jong kilhai kai bhaya na kata kadau ba olong kumta kade ka kamram jong phi ban pe bat ban sumare ki khna pe hi ala ke jong ki kam in pe mangi ya ki wepat ong kalok he officer ha kasni ke bud Richard udangmut ban chimpaisa na ka ATM don ka jimpakla kita kapor umut baka mesin kelasi tang ba Daryl uang ya ka mesin kamla bansi ka mesin kamju bakla kibruhi kiba bakla onda ula dep ong tip kumno ule ha ka mesin ula penmi ru ya ka pisa jong Richard bat uai ya ka khti jong hadin bale Richard bat tip kumno ule ha ka mesin bat da pheulak pheuklur ula penpoi biang kipisa ha ka ekon Richard ru umtip ba kumno une khuna ule kumne bat ula lengo hak takpor menta pralok kitim Richard kilawan ban yelek kai hockey ball hakne ka chaka kat badang yelek kai kane ka we ka tim kayok bunskor bha tangba menta Daryl urahir madan bat ladat ya ka ball baro kila lengo ngain omdon uweru bapoi perkhat badang kat une khuna ula ban yelek kai hadu katne hakne ka por kames ka banangkong kila job da ka basuk rangkat Richard bat Daryl ru ulakmen bha da ka jingkmen ulek kren ya ka jeni tangba ka perkhat khendiat sepang Daryl bakumno ula banle yakini ki baro kita kidon haki jingmut jimperkhat jong ka jeni tangba pralo Richard bat ka jeni kimpat don khun ki persang babaro ki kena ki bapoi ha ka jakari khun swet ki pdiang he officer ladap ong ki baladam sem haki kmi ki pau Daryl ula ban syong mat ki amdon kano ka jing penwit bat kinri kin sumare kumukhun jong ki hi tangba ka jeni ka perkhat yakne ka we bau Daryl ubiang lut haki ki kambaro te balai udang kwa ban syong bat ngi haki jingkren ka jeni Daryl umut baka isi yanga na kata kadau uladom bat utim ula ong balai masiosi Daryl ulai thulut ha baro utimi uong kata kadai ka baong ka jeni ki kena kilong ke basniu bat ki pensniu ya ki bat wat ki kle klemakor uong ya le kumta khnang bakin kmen bat kini ki kintin kilachong ha ki jingmut jingperkhat Daryl namar kata ha ka jingile kai ka bubut ka bar ya le kai bha bat kila rem Daryl ule ya kene ba kendit Richard uang bale ka je kumne Richard bat ka jeni kila keli ya biang na embaro ha kata por Daryl uchrai penban ya ka jeni uong bale phawan keli nga ya kita phapendon kame nga tangban nyok pisa Richard ula kendit uong omde ngi penlek kai yame tangban ngin nyok pisa namar ba Daryl ula sia thuk bakla ya ki kentin ki bau temi uong ya namar kata ukren bit da ka baklem akor tangba ka jeni ke pensia thu ya
kaong ki kena kim keren kumta. Hadin kata u Daryl ulapan map na kajeni bat Richard uong pej ngam keren su bat ngam le su kumta. Bat kiru kila map ya ubaro arngun. Ha ka step ke bun, ha kata ka jakari kunswen. Kileo jingtip sepang kmi kepa u Daryl. Donru ki dur u Daryl kato katne. Onda ka pej u Richard bat kajeni kilas dang bandom. Balik se u Daryl u hap ban ye jengai no bat ki. U Richard uong ya u ngila chem ya ki kmi kepa jong me kun. Me hap ban lek no bat ki. Bat men kemen bat ki man kepor. Teng lada me ken mau yangi. Mela ru banwan ya kendu bat ngi. Ha kaying jong ngi. Ya me ngin welcome back. Onda ulas ngau ya kata. Uru ulas ngau isen ya Richard. Tang bah hadu menta umpat tip ya ki kmi kepa jong u. Ha keba ki kmi kepa u Daryl kilawan. Kiong bale u Daryl umithu yangi. U Daryl uong ngam itu ya ki. Henry ngaju yo i yakine. Onda kiliok ngau u Richard bat kajeni. Kiliak ngau thu ba kini hi kide ki kmi kepa u Daryl. Udang rit palat namar kata mungkin mau bhai ki. Utemi ulas ngau si uong lada u Daryl umwan banyelek kai bat nga. Onda ulalek saying ngam ong goodbye re ya u. Namar kata u Daryl ru ong goodbye re bat ulalek no nangta. Hadin kata kilapoi ha kajaka airport. Ha kabau Daryl uong ya pilot. Ya thu se kumno banyak lingsun. Henry pilot ulai thu ya u bat ulapan i u tang kiba konsan. Onda ulai ngau. Hadin kata pralog. U Daryl ulah kai penban ma u ya pilot. Bat ha kata por pilot ulah lengo. U pilot uong kena ubastat ba bat uba cempang ba. Ha kisni kibanwan unlong ru u pilot ba paunam ha kapertei. Hang ta ya kata por kikmi kikpa u Daryl katba kidaya keren paramaki. Kiong u kunjongi ustad sisya. Watla udang ritru. Hadin kata barok kilapoi ha kene ka jaka sumar science. Hang ne ka long ka menpat jong kene ka movie kabangin soi i mentas keman. Te pralog mentau ne ukna uba intelligent hadu kata ba umde ubriu une ude taung robot hi. La cek kini ki scientist ki ba sumare u ha kene ka jaka. Kini ki scientist ki ba chna u. Kini hiru ki de ki kmi ki pa jong u. Kebaga kerteng jong ki James bat mekan. Kilak pha khubor sa kaperthe. Bau kun jongki umdon su. Kiong siap ha penlej wat yau kun jongi ubalaja no naying. Ondau James bat kamegan kiltip bat kilawan kloy sau Richard bat kajeni. Ban lej bat ban simbiang yau kun jongki u Daryl. Ha kabastang kenega film ngio i yau Max uba penerstet ya kali. Bat ubaya lam yau Daryl. Ki pulit ki wat yau daga helikopter. Kitip ba ladaga kali ka kelon ru u Daryl umyap. Namar ba udei taung robot. Na kata kadau ondau Daryl uyo i yau James uitu yau kendet. Uong uju yo i yaki namar baki hi ki bachna yau. U James bat kwe pat ki scientist kilia kendu ki test bat ki check ba yau Daryl. Namar ba kadai kasin nengkong ke jong u ke bau pet no na kajaka ke ba ki bu yau. U James ula kendet bau Daryl ladalong mesin ru. Barok ki bru ki bau le uru ula ban le kumno ban rekhi lane kumno ban siasi kumno pangkamet barok ki ek utip. Onda uyu James kumno kalak ban long kumne uya srim kum ubriu ukam chengpang pelat ban ya ubriu ha kata kapor wood u James ulalei chaki cipai uya thu yaki tangbaki kimkmen ki ong bang kwa ya robot bayarap yangi ha kapor ya letma kumune khna nginle ayu hapo jong u don ki feeling emotion in aipor katto katne ba pinchna kum utaw robot bangi ong ya une ngim don kamera le ra ya u sepi endau James ulas ngau bat ulas ngau si baladang penyap ya u long kumba penyap ya kibru namar ba ode kum ubru namar kata ngam ailat ngahap ban le ya ke eke ban penim ya u namar umex kuwa ban yelam ya u Daryl sakawe ke jaka ban im kum ubru la dau sa hangta bun ba kintes ya u kicipai ki perlong ya u nong yerap jongki namar kata tangban la im ya u Daryl umex ula yelam ya u bat kane ka ketin u James ru uladom sengyas ngi uplut por bajna ya u Daryl keba ungit ya u kum kun jong u namar kata tangban pelaim ya u James Richard Jenny Temi uong yaki banwan saying jong u onda kilapoi hangta kilayathu ya kejing sisia chapang Daryl onda kiyok ngau kita ki bru kimngej bau de robot u James uong ya utimi ngilabu ya ka memory u Daryl ha komputer ladap hikeli na u ula ban jubab kloy ya phi utimi umla ban keli ha komputer u Daryl hi ukeli ya u bale me khot ya ka para ka jong me hokar onda yo utimi uong kade sisia ka baong James u James uong ya ki baro baki cipai ki kwa penyap ya u Daryl Henry ngan om ailat pipej ngan pelai im ya u Daryl nang ne hadin kata siap ha pej bha yalde ban buri ya u nak ta ka benta u Richard bat ka Jenny kilangej hadin kamit ka bubut
Kicipai kilapoi hakata kajaka sumar ki saintis ki wan mantip bau Daryl udang imne ulayap u James bat ka Megan da kajinya teli kila sumar ya kita kibru kibayap ngila penyap sisya ya Daryl Henry une ucipai umngej bakat u robot unyap suk namar kata kita lasi bahaya kata kamera sumar don bait kijing tip sepang Daryl hadin kato katne kajing persang baka memory u Daryl kadang don uwat ya u tangba hachwa kata u James ulapet na kata kajaka baru ki pulit ki labuddin ya u James kenang bakin nyok kem ya u Daryl wat labun ki pulit ki babut nadin u Daryl u yok hidalade banyak ya kali weiru kimla banbe ya u kumne hi kini ki arngut ki lapoi ha ka wepat kajaka ha ka baki yo i ya ka ying ka barim hang ta don ka we ka kali ka basi ulaya da kata ka kali ki pet kloi kenang baki we kim yo i hadin kato katne por ki pulit ki laker hasurok ki cekru ya ka kali ka bau James utip baki la cakem nang tau Daryl tenra ya ka kali ki pulit ki la pet no ba men swa ki pulit chua bakin cek ki daong chua tang bau James sangia ki penher da ukuli bat utau kuli uladep hau James ha ka jing slur James ulayalam ya Daryl sakajaka ka basngany onda poi hakta uong ya Daryl map yanga bangawan ra ya phi chiteng lengti bat mehap ban im menta marwe ngam tip ba me dewe tambang nget nyame kumukun jonga onda leb dep ong ya kita baro ulaklat no u Daryl jau ke mat walau de Robert ru menta ha kamit u Daryl urarung ha ka we ka kem uon ya ka elat ban ring kenang kicipai kin mi kin pet no kumta layo lat bat urung kloi ha keling suñ fight target u de Robert kumta uru ula banya ya ka fight target chem jing e banya ya ka baru kicipai ki kindit bamano baya ya ka fight target onda kila cek bau Daryl hi lara ya ka kia kren bat u ki ong siaw bhawan ra biang ya ka fight target lem kumta ngin set ya ka tang bau Daryl ya weru umngej utap penban ya ka sisi kamera dau singgom kin om yo isu ya u onda ki yo i kila set ya u dau misal hak pon ru menik un set ya ka lingsuñ tang bau Daryl tre ban singaw uong ya ki sabar ying jonga wan ra ya utimi Richard Jenny utimi ong bale kumta u Daryl uong mengej onda me poi ngan ya thu hak ba ka lingsuñ kelas dang ban pthei u Daryl upong da ka kaj nang tau lami tik u hap hajrong ha ka wa ka ba kraw tip ban swimming bat ulangop jelep hadin kata kini kicipai kitip bakaling suñ kalabthe wat le se u Daryl ru ulayap menta ngim don kamsu ban wat yau baru kibru kimut bau Daryl ulayap kiong kat kata gajing pthei lai imsu menta hangne utimi bat kapara jong u kibalapoi sakawa kaba kraw ha kaba kyo i yau Daryl ulajelop u swimming kloi ulapoi sajan jong u kaparau timi kapanjingerap na kibru kibadon hajan hadin u Daryl timi ula pelaim ya u perkat yala kejong gajing im taman pelaim ya u de pralok basisya u Daryl menta ha kapor bausa hapung u Daryl wan mensinchu baru kilemut bau layap tambau timi uong umla banyap namar bau de robot ngangej baun wan pai sanga jia sisya kumta kamegan kaltip bau Daryl udon hangno kale sajan jong u bat kalapen im ya u hadin katau Daryl Richard Jenny bat baro kiwepat lai sembat ki hak bangi page baro kiakmen bat hakane ka jingkmen kane ka story kalakut no kumno pio i pralog singaw pa komen hapo comment section bat nakerpat ya pi ki pralog ki bawan tanmay ya kane ka channel singaw ba like share subscribe bat press yaw to u bell icon u badon hangto tangkum tahe kuble chibun ngin saya chem hakawe ka video